Lashai kasngi ga khat khandai tarik November 2000 kandon ka Khwai bamdo ti menta tuna pejno ya kane kenoti sekop Khwai khabam harengkar kejing ai sngubha ke bitnat bha lemar tang sauspa tengka kador jeng bai tiket kadba silak ka price ke beningkong bu jaka hi lashai men step bat kasngi Khwai ru kandehi lashai kasngi om don kam panlut por hadu asngi tim menta klem na penslam tuna pejno ya kane kritis yakop Khwai khabam nadu ka basdang ka Khwai khabam harkat kini kijing ais kubha harum kajaka kati that lasken West Genti Hills District bad jakane kaji kop Khwai dokha lapun lekai khnang nagam tapat mi fon nagam ka Mukla Raj LP and UP School ya kabala penyaji Dakaraj Mukla ka tarik kadai lashai kasngi ka khat khandai tarik bnai bakhatwei arajar phusan ka por Khwai kandai khandai steng men step kan kut hakapor lai baje janmit kador jangka bai tiket kadai tang sauspa tengka shirwing wei Khwai kadba kijing ai sngubha pat kilong kumne ubaningkong unyo silak uba ar unyo lai phau hajar uba lai unyo khat san hajar uba saw unyo shipau hajar uba san unyo nyu hajar ubah ndru unyo ndru hajar ubah nyu san hajar ubah pra saw hajar ubah khandai saw hajar bad ubah shipau unyo saw hajar ki kon solution price ki don khat san teli ki banang yo hakador keba lai hajar marwe kumta tang sauspa tengka kador jong ke bai tiket kadba kijing ai subhapat kalong ke bai tenat bha na lor ki dok harim lade ban tedo khat thamai ar kuntal haka khat saw tarik benab khatwei arajar pusan haka por phobaje min step bat kane kalong ka Khwai bamdo bat di tiket bej haka ne step kata kamut and di tiket hi lashai min step ki kendon kenlong hi kumajulong ha ki wei pat ki competition Khwai ba chisin madap ki prize kirawon kimdon hokshu banang thau klumar lashai kasngi bat en am pediang yagi kha he khle kilana gitai khasel barkap tinna kabanta ka jingtip ka bak hambnia aplar ban phun ha ki ne ki number ki badon ha ka ne ka notice